kum kane ka ja jingja le se ka de kasin kong baju ja hakane ka ri kasi chungi kum kane ka ja jingja barabor ka juja yang ngi kishenrang minta pat tang na ka daw uba it ane usamla la japat saya kiken thei kane ka de kasin kong bang yu i ba kiken thei kia tit kia sho tang na ka daw usamla lane uba it ujongki ladang ipet bat perkhat halor kane ka video kala aru banlong kum ka jing samrki bat ka jing komik kane kala bandai ka jing siu sarong bat ka jing kleu namar kitan video ban pelaj hadu ban poya ki sosial media hadu banda sapriang state kane ka video kala poy ru hadu kitendong syukur jong ka sarkar bat halor kane ka video ka sarkar kala sim action lane kala sim khia ya kane ka jingja kine ke bale e kini ki kam kingat hakakas jong ka sarkar ngimla shu ban buri namar kajing sapriang state jong kane ka video ngiu iru ya kadur kadar bat ya kajingle kajongki kane ka jingle jong kini ki breu kadai ka ba singap sirkhe kane ka jingle jong kini ki breu kala ban yalam lintis new saya ki wei bat ki riu kan thei kane ka kam bakile kam dei ka kam ka babakla hendrei kane ka kam ngila ban ong ba kadai ka kam bak kleu bat ka basing sarong hoi ngi ki brio dang ile kano ka kam ngila ban bakla hendrei kane ka jingja kam dei ka ba bakla ngila ban bakla habang itre kano ka kam ngila ban bakla habang ile kino ki jingle nisuk e ban le ki kam ka basnyu hendrei ngi cincar e ban le ki kam ki baba wat singu e ladang adon kino ki jing bakla bat kino ki kintian ke bakata ya pi Kublai Shibun, Kublai Jarungu.